Ka surchong pajba ka Western Ribohoy District minin kasngi ka pratrik banay naitung arjar saw kalapan long da kajing ki pajba halor kajing syakem uway urang ba kasi nakasnong belahari kabaha papo ka Ribohoy District kabaha papo ka Jirang constituency nakaliang surjong pajba hadin bakilawan bantur siya ka office jong SDO hapatarkma namarba ki klam yakandu ya officer tiki pajba kila raino ban yakandu ya deputy commissioner ka Ribohoy District nakaliang jong way unang ilam kaseng bahalang wala panram jor ya nong mikmat ka thain Jirang constituency baw klam sim lala ban yada yalaw pajba la jong kamtam ha kabaya day bat kani ka jingjia Uni unong ilam ulapan pauru ya ka jingbom simkia ka sarkar kamtam ya ki pajba ki besong hakapot nakaliang usordar sinong ka sinong belahari ulapan pau bakam don kano ka taka kam kabasniu kabaka sinong ka lehaw uspotrik ubanay jiliw arjar saw Henry ka debet tang nakabenta ban pensiona yaw surok malumala ya kabaki nong sinong kimpat yo yaw taw surok uba paka bat hakatahi kasngi uni orang ba ubatip karteng kumu bat starting do ubat mu ban late tap umpniang na sinong mauduki Henry penban uni orang ba ula syakem na kibor pahara ka asam baki keno baulakit yakimau bian banwan ra sya kasnong burome yang kaliang jong akum usodar snong jong kabila hari nga penpau yapi kum kirang ba bat kamtam kum presiden jong Western Ribohoy da ka burom yapi kinri urang ba kisodar jong kisnong badon lang hakani kasi na ka banta ban ai ban sem ban wan perskan bat ban yang teli kum kajaj bandeu khasi na ka banta kaim kayap jong ka Western Ribohoy barok kuwi ke ngamdon sipun kintin ban friend hak bedai bagi ka hang bat kini ka point lese na try ba barok pila youtube bat ba barok pila youtube hak bedai bat kini ka jinja ka balawan banja lese hapo jong ka snong dumi hapo lan ke ka point ka bang snow ban ong galong bang susi jur hak bedai bagi kini ka jinja namar ba kumbala ya batai mo haswa ba Omdon kono kadaw omdon kono kakam ka basniw bana kalyang jong kasnong bilahari kalale haga spotrik panay ban rew Hiray kaday tang nakabenta ban repair lane pan bha malumalayo te surok snong namar ba ulas new si bapalat mo namar ba creative hi babaro kasnong bilahari kamdon surok nadu kipor jong parang menswa kadon tang ka surok kaba yai tang gikali kiding mo gikali klaw Henry hadin nang dapat lawan no daw tu company le se malumala hak tu kisnem ki balalek kala shulong lentino mentah Henry na kalyang nyo kasukar komdon watang iweiru iskim ba penawan jauh hapo jong kasnong lari dai na kadadaw man kalyang jong kasnong kadon ye tu salwok hak putrek na kamanta ban repair tang ban lai ki kun kikti ban iyo le hak sapo asam sapo ga yo murki dai kadadaw ba hak tu gisngi na kalyang jong kasnong mo bat kamtam jong tu orang ba le se ibadai baksa dingdo nakaliang jong ulale sepo mauduki ngani tu fi kenjat sya yang ya kapor ngani tu yang ge jing sya kata kalong ba ulale ban chap ya ka kali jong ya kam syang nang po mauduki bat hadin kata ulawan pai bat nakaliang jong kirang ba katu kedingut ki ong ba tetapi wan pai anda pila poi hang ne harum jong ni kori namar badon ko kori batik mo te ong to karno we atli ki mau mo tam no ki we atli ki mau nang tu na po sorok bat wan ra ning sa thep agi jika bolong triu palat kata kadai ka jing thmu jong ka snong bat dei mar ha kata por ba kumbala batai ba lawan ni duty da ki forestar jong ka sam ki badon ha polor khat katu renjar badon polor khat bat kilala penban ba ya katu kali bat yo bak standing do bagi tang sim yu ki mau ar la tri nang tu na po rut sorok bat hang tahi kala bat ikatu kali bat yo tu pra jong tu kali bat la ra yu sepolor khat bat ha ju por ngila mare sepolor khat da ka we ka beluro katu kedingut mo le se umdra ya ka kasana ne ko tu singila lek bat andai ngila poi hang polor khat po pes jong ka fresh asam bat na kalyang jong karenjar kamsya yang i bandrung bat po pes bangin ni kren Henry kala sya tang yu tu pra jong tu kali bak sading do bu ni kren bu ni tu Henday na kalyang jong snong kala batay ba haban di bak kumta haban kren kumta na marba omday kano ka jingle tu ne ka jingle sniw ne kano ka bangin de bakla Henday na kalyang jong ka prestat me haban wara ita gikot kisla na kalyang jong snong bat na kalyang snong ila ai ngila ra bat ngila panpoy hau pis jong ka pres asam bat hadin kata kala ong ba yo bring perlat bat hadin kata bat ya kali yam ta singim la man perlat bat hadin asni pila on chim ye kali bat kumta he na goy ga singi sa goy ga singi na goy ga tayo sa goy tiyo bat khaddu la kut ni bnai ban reu bat mentai la kanjo so brai ban hiyo bat hakala trik
hakalai trik jong benai ban yau na kalyang jong ka office jong ka presta jong asam kala khor yu kala pun hadu arsin lesin ba unon sim no e kali hate kesi bat penban undau dalek hak ka forest jong asam kala bat penban yu bat kala ra sendon support sunat kena kalyang jong aku sudar jong ka sinong belari ngaseu ban persajur ya kali ke jingle jong ka asam na ka menta ka imlang salang bat hak jong poru ngaseu ban yathu yapi kum pai ba bat kum ka western riboy baro ko bay bana kalyang jong kasinong bilari bat kasinong muki nyim don kono ka jingya mo ka jingya pher jing mo handing nyolong ka na kalyang jungi kum kinong yalam jong kadong kathan western riboy ni sokhya habe de begane ka jingja kai ka bapenlong yang ngi begane mi shakmat kum ne kalong namar ba ka jing bom sim khya jong kita ki nong mi khmat ki jungi ki bangila jet mat penjab dan buro mi ki dai halor kata kadau ka perlong ya uni put ba ngi kim yang sok senang jaka Western Riboy ngi ha ban wan mi war sadu sapo di siru jen lada nakaliang ki nong ngelam jongka constituency kumbalong hakui kui kin mi sakmat ban yada yo parado bosnam example ngala banong kumbalong i ba Charles Marngar i MLA badan burop itur sakmat ban yara pi parado bosnam haba ki don ka along jek pulu asam ada yang semua berperam jor hanya kapor bagi nong mi khmat jongi ki shim sting bat kim don kata ka responsibility bat ki khia namata ki paradok personam jongi ngi hang ne ki kup suliang ki sam suliang ki bawan bandawa ya ka hok ke jongki hang ne ha po DC dei hol kata kadau nakaliang jongi kum ki nong yalam yang ki sing baper harkat bat ki riu long ba ki long kemi ki long kapangiwan hang ne bandawa na ka sorkar bakade bantuklar mardor habe dei bat ka kaput kesam nakaliang ka sorkar ka le mina sabab pelat khamtam ki nong ki bedan haki border areas habangi pai yaka status quo ka ban nakaliang ka sorkar kala dep soi nadu usnam cijar khandai spa khandai puar ta khapor yole sengi ngidang khna ngidang ret ngim patip ya kadang kadu henry ka jinge ngi kendu wat hadu menta bangilap cross ya kalai pau lai pesan sem bat kumta ter te ka message ka sorkar kalong ba subha wat he umpunyang ya kading ka bakalang namar bangi haki border Western Riboy ngayim kum sipara kum ki henman bat ki para bat ki khar asam ngiyalek ngiyawan ngiya khayi ngiya pateng ngakwa ban pule pi ya kaneka status quo ka bala depsoi hau kharwi tarik ujun ar hajar pra hapdeng u chief minister jongka jela Meghalaya jongi ilet dan paroi bat u chief minister jongka Assam Tarun Gogoi hangne clearly had mentioned bah this sentiment and stated that the spirit of friendship and brotherhood between the two states should continue kum tangi nakaliang kajungi ngi im kum sipara wat ai bakane kadingkan kelang lada kane kadingkan kelang saki border areas mano bersim responsibility ka responsibility ngi dai blame saka government dai namar ka jingsting juga government ka penlong kum ne ngasoro benang ba bersuksan rempai tangna i phalor yeng lane tangna i kamra setja habai dei berkanya ka jingya ka ki paiba ki kendu ngim sula ban pediang ya unong mi khmat jingi soba mi sakmat long ki baslor haba ya pila jit pendan burom da ki pai sedang kena jingilang ka balangkot te namar ba ngilayai reli kum tu sesbil serbisar ngimut balik kendu ya SD hospital te ngim kendu ya o te menta ngim bense bang hapsim karai nang ne bat phi ki paiba rengkat bai kinong ilam jongka sur jongka Western Riboy bro kawai ba kane kade ka reli meta kasi la organisasi da kasur jong Western Riboy hangne ki don kiseng bhalang ki baper ngam jar karteng su tenga ai khublai karpang ya phi ki paiba nadu ki nong seng snong jongka Western Riboy nangta nadu bilahari pilayawan banyasim bentalang ya kane ka reli ha kane ka si ka bamenta bandawa ban pelai ya une ubreu jongi balui bom don kano kado kedak sneu balasa ban kem no sa ka fras asam ban mental la don hati jong kaan te dei namat tadau kasur jong paiba ka Western Riboy ni wan dawa hangne nak benta ban pelai yo kublai sibon ya ka jing lakoi jing pelai por jong pi baro nak benta kane ka rili ka ba job ka jugi ya kane ka por kane ka si ka ba menta kendiat sua bangan yo jingkren kato kane na kiri orang ba alane kinong ilam seng nakaliang jonga kum wei o samla orang ba jong kane kedong bakathan ngampau ka jing sokhya halor kane ka benta ka baka sorkar asam kala sut ra yo ne breu jongi klem kano kadau te haka te ka singi ngasuko ban penpau epi ki pai ba baro
balai bau ne ubriu jongi kikem kadau kalong tang namata usurok namar bakabile hari kampadon surok rong kadon tang usurok kandau dai namar kadau na kaliang jong nong sang snong jong kabla hari kimi snong ban repair yau tai usurok na kabanta bansuk kalai kawan jong kinong sang snong kajapila hari bat karja kumai te ha katai kasni jarang khatno ha ka porba ka snong ka repair tai usurok jarang khatno baka forest department kawan ban duty ha katai ka jeka ha kata ka por ngikum kinong sang snong rangkat bo tau way driver malik jong kata kali bak starting do usim butam ki mau na surok ban thep ya ki jaka ki basneu ha kata ka surok te de mat ta katau hau lawan lakem no bat lara no usha satai saka jaka baka police ga forest asam halor rihat te de mat katau ha kane ya khnang kane rili bandawa yau ba ya ka sarkar Meghalaya sarkar Assam badai ban pelaj no yau ne breu jungi khem da te kandon lada don kino kandon ni ban sehi kum kinong song jong stand boy bangi simpat dakawai ka sur nek senjam ki bangi haban le naga manta ka imlang salang naga manta ka bhaga mayat naga manta sibon ki banta hakane ka them ru stand boy jungi ta ne ka por tangi tai jing pan sai bang kot janga kum musulman ne ka por ta men tangan khot no hang ne ka por yau sekretari snong jong ka snong pan kama pan ai jing kan sikate na kenten hakane ka por nomor ba Ya baro ki paiba ki badan hakane ka jaka ki riurang ba nandu kino yalam jong ka western rib hoy ki seng bhalang ba pher ki badan apo ka than western rib hoy ka jing sim khya ka jong phi kala penlong ine ka si ka bejok ngas ngeu ba manta ka si ngas ngeu yo min sem sibun ban yo I ba phi don ka jing teli nandu bila hari phelawan hang ne na ka manta ka ne ka kam ka badan kam ban pen ngeu sho paiba jong kari khasi jantia ban pen ngeu sa ki bor sarkar na ka manta ka ne ka jing don kam ka bakar ki hak ba ki briu jongi hang ne po bordar nakapor sakapor kisale bomdai kisale ki kam ki bom ya hab hakam lang kasalang kisa thombor hakalong breu ka man breu kane ka jingle jong ka sarkar Assam langba ki forest guard bat ki pulit Assam ka penlong yangi ki nong song snong hangne apo bordar bangim singansyu kalek kawan ka jingdon jong kine ki breu ki ba pensmek penting yangi nakapor sakapor ka penlong yangi bangin riat mensim namar kata kane ka singikum wene ki nong song snong jong ka snong patar kama ngayang hangne namar ba sodar jongi umla bandon rangkat hakne ka jaka nagadau bodon kikam jong ka office hangte hapo selong nakta gadau la pha yang hangne bandon rangkat bat phi hakne ka sngi ngasngeu banai khuble ya phi baro ki badon hakne ka jaka bla plat por nakta kane ka kam ka badon kam jong ka jat benreu amdai tang jong ka snong ka jongi kadeng damta ka jat benreu khasi ba I jongi namar kade ka kam yap ka kam im jong ki breu ki basong ki basa apo bordar ngasngeu ban ai khuble ki sar video ngasngeu ban ai khuble ki bor jong ka an ki bedan lang bat ngi ki rang ba snong ki riu rang ba bat baro kar ki badan hakane ka jaka ngasngeu ban ai khuble ye phi namar ka jing sim khya ka jong phi na ka banta kane ka kam yap ka kam im jong ni hangne apo bordar ngasngeu badong ba long live lane im slam ka jat benriu jongi im slam ki sang bhalang jongi im slam kari berkajat benriu jongi bangin la ban yaina scam ngin ki breu ki ba singan ki ba im hakane ka jaka ka jongi da ka jing singan klem kono ka jing sha penwet penthot ngi kerpat ki bor jong ka an ba ki bor jong sarkar bakin sim khya da kane bakim dai ban sim sting nakapor sakapor ngi labu ka jing ut ka jing nam langba ki channel ba pher langba ki media ba pher bangi kendo sibon ki jing ba u dukhar Assam ula banwan hadu runong jongi ban thoding ban pomding pomsi ngi tang bangin le ban pendep ya kita kikam ki badan kam na ka banta ka imlang ka salang na ka snong ka thau penban sya kiam penban bat sa le bomdai ha kalong breu man breu jongi tenga dakine ki tim ngasngau ban ai khublei phi baro khublei sibon jong pai ba jong ka western ribhoi manta ka singil awan sene bane kedu ya SDO jong civil subdivision patarkma rengkat bar ki pai ba bat baro ki pai nong sing jong ka them western ribhoi hi bar ko wei ngilawan bane kedu ya civil subdivision patarkma ban ITU ya ka jingtho ka bangi dawa ba lengba jong u kum kli jong ka civil subdivision ba un ye kren bar ka government of Meghalaya ban habari ban simkia ai kani jingsa kem jong ubriu jongi ubari ba bakstar jingdo bana ka snong belari ha ka tan forasam reka basungsi kalong baraleng jungi habangiwan mar kendu yo SDO jong civil subdivision patarkma ni klem yo bani kendu yu namar ba umdan PE ka office ru kalashu khang krem utau USDO namar tak daun yang jungi kum ki paiba hi barokwe manta kasngi ngin select ban kius non shangthi shanopo sha DC sha deputy commissioner jong ka riboy district ban ya kendu bu bar haju por ban ai kene jing tho sha DC